nakaliang ka Zone 6 ka SACYM Zone 6 ngi kwa ban pentip syapi bangin sa don ya ka convention ki nong yalam jong seng ki samla ka balan Catholic ka bakenthop ya ki Henry Tuli ki parish Haribhoi district kabal panhap hapok ka Zone 6 jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement lane ke SACYM Zone 6 lengba ne ke jingpen pana ki pentip ba ka jinge kendu ka Henry jong ka Zonal Youth Convention kan long ha ka Church of Laudres Kadhor parish hagi tarik Kendai, Shipho, bat kadwe tarik ukula langkot 8,000 arpo Henryo. Kumban syukadau, ba ki parish ki bala penhap ha kene ke Zone 6, ki kenthop, ya ka Siang parish, ka Den parish, ka Nongpo parish, ka Bernihat parish, ka Kadhor parish, bat ka Ternga parish. Ki nong yalam jang seng samla ka balang Catholic Zone 6, ki ba kenthop, ya usamla Elishon Makri, ubri advisor, usamla Emilius Mayong, ubri president, usamla Yolines Im, ubri secretary, ki khot bat wers ngobha ye barok ki samla parish, bakin ya poi syekti ki jingi kendu lane ke convention. Kenang ba ondang la ban penlong ke jingi teli ki samla ka balang, ka jingi renti ki samla ka balang, ka jing rehem ka jinget yela ka jinget, bat kumta terter, ka benlong kum ke jing penklan ye ke kenhun ki samla ka balang Catholic. Kublai pi baro ngi hakane ka sngi ngi don berpentip syapi ba ngi nakaliang ka Zone 6 ka SACYM Zone 6 ngi kwa berpentip syapi bangin sa don ya ka convention haka Kendai Shipho bat khatwe tarik jong ubanai baningkong arja aphenreu ha ka parish Kadhor ka Zone jongi kumba pitip hi ka Zone 6 jongi ka dan Tuli ki parish ka bade ka Nongpo parish ka Den parish ka Ternga parish Siang parish ka Bernihat parish bat ka Kadhor Tekumta nga khot nga wer ya phi baro ki para samla ba phiniawan ban prinsip ngalam hati ka convention bat nga kerpat ya kini kin ritri ki pari shiru ba phin pha ik samla jom phi bakin longkum ki delegates ha kate ko convention publish bon na kumu advisor jongane ka SACYM Zone 6 na ketukan pham ki samla ki bahap hapo kini ki Henry Tuli ki parish ka parish Nongpo ka parish Kadhor ka parish Bernihat ka parish Ternga ka parish Siang ba kisamla jungi kinyami renti na ki parish bafer jungki ha ka ba ibabun kisamla jungi kimtip nikim yo sngo nikim la ban yo shibun ki jing hikai ten rei nga khmi lenti bikin poi chakate ka lempung ba jungi samla ibakan thup hapo kan ka ndrutli parish ha bikin yo ki jing hikai na ka benta ka kamansim pat kum juru kiwi pat ki baide bat ka Kamram ha kawaide baka imlang kasalang kublai shibon kathim jong kane ka convention jungi lasot la kashti ka bankong jong uthi kalong ka bankong khot ka bankong ka baong ukres jisu ka jing kerman jungi bat halor jong kane kathim ngilasna ya ka music video bat ya kane ka music video ngin sa release ha ka janmit jong ka laiterik ka bade ka sisa jan jong neusnem arhajar arpundreu